jop bun ki jingïakhun. Hynrei ïa u Covid-19 nga ïakhun da ka tika. Ai ïa ka tika Covid-19. Ka nongïakhun pyrshah kane ka khlam. Ka jingshlei um kaba na ka por sha ka por ha ki surok bah ka sor Nongpoh hi baroh kawei, ka dei kaba la buh jingeh bad syrtok shikatdei ïa ki paidbah nongshong shnong, khamtam ïa ki nongshong dukan bad kiba shong ïing harud surok, kaba la ktah ïa ka jingdon jingem ka jong ki baroh. Ki nongïalam bad ki paidbah nongshong shnong ka Umlyngkdait, Nongpoh, Ri Bhoi District, ki la pynpaw ïa ka jingbitar halor ka jingbym lah ban shim khia ka sorkar, ki nongmihkhmat bad ka National Highway Authority of India ban pynbha ïa ki nala tuid um jong ka shilynter ki surok bah ha ka sor Nongpoh. Katkum u advisor jong ka Dorbar Shnong Umlyngkdait, u Bah S Kharkongor, haba kren sha ki lad pathai khubor, u la ong ba katei ka jingshlei um ha ka shnong Umlyngkdait bad ha ka sor Nongpoh hi baroh kawei kam dei tang mynta ka sien, hynrei ka dei kaba la ju jia beit na ka por sha ka por naduh mynshuwa. Bad u la ong ruh ba ki nongmihkhmat, ki bor pynïaid jong ka district bad ki briew jong ka NHAI ki shu wan jngoh bad kular ban yn pynbha ïa ki nala tuid um. Hynrei katei ka jingkular ka jong ki ka la shu kut tang ha ka jingkular ban pynbha, katba ka kam pat kam poi shaei shaei ruh. Haba kren uwei na ki nongshong shnong, u Bah B Marwein, u la maham jur tyngeh ïa ki bor pynïaid district bad kumjuh ïa ka NHAI ba lada kim lah ban pynbha ïa ki nala tuid um ha ka shnong bad ha ka sor Nongpoh hi baroh kawei, kum ki nongshong shnong kiba ju mad ïa kane ka jingeh na ka por sha ka por, kim banse ba kin mih paidbah ban tur sha ka ophis treikam ka NHAI lane sha ka ophis treikam ki bor pynïaid district. Kum ban shu kdew, ka shnong ha katei ka jingshlei um ka la duh ruh ïa u khaw ration uba dei ban sam sha ki longïing kiba duk, bad ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban bahkhlieh ïa ka jingduhnong baroh kiba ki nongshong shnong ki la duh ha katei ka jingshlei um. To, kaba nyngkong eh nga ai khublei ïa ki press kiba la poi hangne ha ka madan na ka bynta ka jingdap ka jingshlei jong kane ka um hangne hapoh ka shnong Umlyngkdait ka jong ngi. Namar man la ka por ka shah jia kane ka jingshlei um ha kane ka dong ka jong ngi. Namar ba ka four lane ka trei torti ïa kine ki surok, kine ki nala um kam lah ban biang ha kane ka shnong jong ngi. Dei na kata ka daw ba kane ka jingshlei um hangne ha ka dong jong ngi ngim lah shuh ban ïaid ban ïeng namar ba ka jingshlei jong ka um man ka por hangne hapoh jong ka shnong Umlyngkdait. Ym dei tang mynta u snem, hynrei man ka snem haba long ka dei ka por lyiur ka shah jia kumne. Namar ngi kiba ïaid kiba ïeng, ba don ki dukan hangne, ki don ka dorbar hall hangne, namar kine ngi duh lut ïa kiei kiei ki tiar kiba ngi don hangne hapoh ka dorbar hall. Hynrei khamtam ïa u khaw ration uba don hangne, namar ba ngi la stock, u dei uba u khaw ration uba ngi dei ban ai sha ki paidbah, ngi la duh lut namar ba la dap, la shlei kane ka um ha kane ka jaka kaba ngi don. Te dei kane ka daw ba ha kane ka shnong ka jong ngi, namar ka four lane ka la wan arsien laisien ban wan peit, tang ban wan peit, MLA, ka DC ki la wan ban peit ïa kane ka jaka hangne. Namar kim pyntreikam ei ei haduh mynta. Namar ngi i haduh mynta ruh kane ka um ka dang shlei. Baroh ki i kiba ïaid ba ïeng hangne, ki i ba ka la dap lut kane ka surok bad ka lynti ïaid ka jong ngi sha shnong ruh kumjuh. Te na ka liang jong nga kum u advisor jong ka shnong Umlyngkdait hangne, nga pynpaw ïa phi ki paidbah kiba peit bad kiba ïohi ïa kane ka press kaba la wan ban ring ïa kane ka jaka kaba ngi don hangne. Te ngi kyrpad khamtam eh ïa ka sorkar lane ïa u DC lane ki nongpeit nongkhmih ha kane ka dong jong ngi lane ka block jong ngi hangne, ba kin sngewbha ban leh kham kloi ban ïakren bad kane ka four lane ba kan pynlait noh ïa kane ka um kaba don hangne ha ka shnong jong ngi. Te kine ki jingduh, kine ki dukan kiba shong hangne ki la duh ïa ki tiar ki tar ki jong ki. Te ngi kyrpad ïa ka sorkar sngewbha ban ïarap lem ïa ki kat ka jingdon ka jinglut ka jong ki, namar ba kine ki dukan jong ki ki la duh lut na ka bynta ki tiar ki tar ki jong ki. Kumjuh ruh na ka liang ka shnong ruh Ki tiar ki tar kiba don hapoh ka dorbar shnong, namar ba ka la shlei ka um ka la dap lut. Ka shnong ruh, ka dorbar shnong ruh ka la duh lut ïa kine ki tiar ki tar, namar ba ka um ka la shlei hangne hapoh ïing dorbar. Te ngi kum ki nongshong shnong hangne hapoh shnong Umlangkdait, ngim don shuh ka jingshongsuk shongshngaiñ. Haba khamtam lei hapoh hangne hapoh center ka jong ngi, ki don ki dukan, ki dukan khaw, ki dukan ja, kumta ter ter, bad ka don ruh na bynta ka center ba ngin buh ïa u khaw shon ban sam ha kine ki lai shnong ka jong ngi. Lei ban ka jingleh torti, ka jingshna ïa kane ka surok ka long ka jingduh kaba khraw na bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Man la ki por katba jia jong ka jingflood jong ka um hangne hapoh shnong ka jong ngi, ngi la ujor ïa ki nongmihkhmat ïa kaba kin ïa peit lem bad ïa jngoh lem ïa kane ka jingshlei um hangne haduh ba ka four lane kaba trei ïa kane ka surok man la u snem kaba ka dap ka um ki la wan jngoh. Hynrei pynban ka jingwan ïuh kjat ka jong ki, ka jingwan jngoh ka jong ki ka shu long tang ba wan ïuh kjat, hynrei ka kam pat kim nym leh ei ei ruh em. Tad haduh kane ka khyllipmat, kumba phi la ïohi mynta ka jingduh bad ka jingsep, ki jingdon ki jingem ka jong ngi hangne hapoh shnong, ki nongshong dukan kyrpang eh ïa u khaw shon bad kiba ha ïing kiba don ban thap bad kane ka surok ngi la duh lut na dong sha dong. Dei namar kata ka bynta nga kren hangne kum u nongshong shnong jong ka shnong Umlangkdait. Lada ki nongpeit ki nongkhmih ïa kane ka surok, kyrpang eh ïa ka four lane ïa kaba dei ban trei ïa kane ka surok kumba ngi la ujor man la ki por ïa kane ka jingflood jong kane ka um, hynrei kam shym lah ban leh ei ei. Kan sa jia ka por ïa ka jingduh jong ka shnong ka thaw ka jong ngi, ngi hap hi ïa kaba ngi lah ban ong ba ngin sa ïeng ruh ban ïa mih paidbah, wat ban leit ruh hapoh jong ka ophis jong ka four lane ïa kaba ngi ïakren lane wat haduh ba ngin poi u put ïa kaba ngi hap ruh hi ban ïakyndang kti lane ban leh ïa ki kam. Kam dei ka sien kaba nyngkong, ka dei ka sien kaba la bun sien. Ngi kum ki nongshong shnong lane kum u nongshong dukan nga ïeng hangne ban kren. Kane ka dukan kaba phi i ka dei ka dukan jong nga, hangne ngi buh ki jhur ki doh bad kumta ter ter na bynta ka jingsuk jong u nongshong shnong. Nga ïeng hangne ban pynsngew sha ka sorkar ba bun sien bun sien ki wan ban peit lane ban wan khmih ha ka shnong jong ngi tang ha ka por ba rang. Ynda dei ha kum kine ki por, por slap ba ngi kum ki nongshong shnong ïakynduh ka jingeh, ka sorkar ngim i dur. Hynrei tang ha ka por ba ka dei ka por tlang ki wan ban peit lane ban wan peit ïa kane ka shnong jong ngi ïa ka jingdap um. Hynrei ha kum kane ka por ngim i kum kita ki nongpeit. Te nga kwah ban pynsngew sha phi ba ngi kum ki nongshong shnong hangne Umlangkdait ngi ïakynduh shibun ki jingeh na ka por sha ka por. Ngi don ki dukan ja, ngi don ki dukan sha, ngi don ki dukan khaw hangne. Tang shu poi hangne ka por ngi jynjar ban lum ban lang ïa ki tiar namar ba ka dei ka jingrit jong ka nala, ngim lah ban lum kloi kloi ïa ki tiar. Namar kata phi lah ban i ba ki tiar ki mar ki jong ngi hangne ki long kiba la sap ei. Ka dei por slap. Peit kum kane ka dukan hangne phi i ka dei ka dukan jong nga. Ka don ka dukan doh, ka don ka dukan jhur, ka don ka dukan ranga. Ngim lah shuh ban lum ban lang ïa ki kloi kloi namar ka jingjur jong u slap mynta ki la sap ei lut baroh bad ki jhur kiba ngi buh ha dukan ki la shu per lut. Namar dei lyngba ka jingleh jong ka sorkar ki wan ban kular ïa ngi ban kin pynbha noh ïa kane u nala. Une u nala jong four lane, hynrei kat haduh mynta la lai snem lynter ki kular ban pynbha ïa kane ka nala, hynrei haduh mynta ngim pat ïoh ei ei. Mo, te nga kwah ban pynsngew ruh sha phi ba kane ka lynti ka long kaba ka lynti kaba hapdeng eh. Ba kine ki para marjan shnong ruh ki ju ïaid ju ïeng da kane ka lynti shnong jong ngi. Hynrei mynta lyngba ka jingdap jong kane ka um ngi duh ban leit ban wan, ngi duh ban ïaid namar ba kane ka um ka la dap lut. Hangne ki kane ka lynti ïing dorbar, nangne ki lynti ka don ruh sa kawei ka shnong kaba marjan, ka dei ka shnong Umrangsai. Ym dei ba kynduh jingeh tang ngi ki nongshong shnong jong ka Umlangkdait. Hynrei baroh artylli ki shnong ngi kynduh jingeh lada don kum kane ka jingdap um ha kane ka jaka. Te nga kyrpad ba ïa ki bor kiba halor kiba dei peit khamtam ïa kane ka four lane kaba dei ba shna ïa kane ka nala, kaba dei ïa kane ka National Highway. Nga kyrpad ïa ki ba kin leh noh kham kloi kaei kaei kaba donkam. Namar ba balei ka jingwan jong ki, ka jingwan kular jong ki ka dei tang ha ka por ba por tlang. Hynrei ha ka por ba u slap u wan, ha ka por lyiur kim don kum kita ki nongwan peit. Te nga kyrpad ïa ki nongmihkhmat jong ngi, ki MLA, ki MDC, ka DC, ba kin peit lang ïa kum kine ki shnong kiba ïakynduh jingeh, ym dei tang ha ka shnong jong ngi, ngi kane ka Nongpoh area jong ngi, baroh ki area tang shu la poi kane ka por slap ngi ïakynduh ki jingeh. Namar ba balei? Lyngba ki jingbymbiang ki nala. Te nga kyrpad kein ïa ki bor kiba halor sngewbha, haba ngi leh ïa kano kano to ngin leh ïa kaba bha, khnang ba u paidbah jong ngi un ïoh ïa ka jingsuk kein.